Blei ka jingaiei baroh, uba la khot ïa phi sha kata ka burom bymjukut jong u ha U Khrist. Ynda phi la shah shitom khyndiat por, ma u hi keiñ un da pynjanai ïa phi, un da pynskhem, un da pynshait bor. Ha u to long ka jingsynshar ki bymjukut ki bymjukut. Amen. Ïa kata ka lain keiñ ka long naduh ka kti U Blei haduh kane ka ktien ba ong un shah shitom khyndiat por. Ngan ym batai shuh namar nga dep batai keiñ ha kine ki klas ne ki jinghikai ba ïa shakhmat. Hynrei ïa mynta ngan pynphai phi tang ïa kine ki bynta kiba dang sah jong kata ka dkhot kaba 11. U Blei un pynmih ïa kaei kaei kaba bha na ka jingthmu basniew jong ki nongshun. Ki nongshun ki thmu ban pynsniew ïa nga phi, hynrei na kato kaba ki thmu basniew, U Blei un pynmih ïa kaei kaei kaba bha. Kiei kita kiba bha U Blei un pynmih? Nyngkong, un pynjanai ïa nga phi na kita ki jingthmu basniew jong ki. Kata ka ktien pynjanai ka dei ka ktien kaba ju pyndonkam ha ka jinghikai akor jong ka Testament kaba thymmai ne ka jinghikai ka ethics ha ka Testament thymmai ne kita ki lynnong, kita ki kitab, kita ki dkhot. Nangta kata ka ktien ka mut kumno? Ka mut ban buh ryntih, ban pynïeng, ban pynskhem. Kata ka mut ba ha ka jingïaid lynti jong kine ki jingshah shitom kiba shipor, U Blei un leh kumno ïa nga bad phi? Un pynryntih ïa ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi, un pynïeng ïa nga bad phi, bad un pynskhem ruh kumjuh ïa nga bad phi. Nangta un leh sa kumno? Un pynskhem. Ba kata ka ktien un pynskhem ka dei kaba ka phang pdeng kaba ju kren ba ka Testament ba thymmai, kaba mut ban pynïeng, ban pynkhlaiñ bad ban kyrshan. U Blei jong ngi u dei uta U Blei keiñ ban kyrshan ïa nga bad phi. Dei kata ka daw u nongduwai Salm u ong ba haba ngi kyllon U Blei u kyrshan ïa nga bad phi. Dei mynta ka daw u nongthoh shiphew u ong keiñ, u bahok u lah ban kyllon hynñiewsien, hynrei un ïeng biang pat. Balei? Balei u ïeng biang pat haba u la kyllon hynñiewsien? Hynñiewsien ka mut janai ka jingkyllon jong u. Balei u ïeng biang pat? Namar u don U Blei u pynïeng ïa u. Nangta sa kane keiñ kaba lai, U Blei un pynmih ïa kaei? Hangne, lyngba jong ki jingshah shitom kiba ngin ïakynduh, un pynshait bor ïa nga bad ïa phi. Un pynshait bor. Ba ka dei ka ktien keiñ pynshait bor la pyndonkam tang hangne hi. Ba ka jingthmu ka long khnang ïa kaba ma nga bad phi keiñ ngi lah ban shah ïa kiei kiei baroh kiba ngi ïakynduh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Bad kaba khatduh kaba ym shym la don keiñ ha kane ka old version Khasi Bible, hynrei ka don pat ha ka Khasi Contemporary Language Version. Bad kane ka thoh keiñ ba U Blei un ai ka nongrim kaba skhem. Ym don jingpynkylla keiñ ha kane ka Khasi Bible version kaba rim. Hynrei ka Greek ka don, ka Greek ka thoh da kata ka ktien thelemi liosei. Kata kane ka ktien kaba la thoh ha ka Bible Greek, bad kata ka mut beit kata ba U Blei keiñ un ai ka nongrim kaba skhem shisha ïa nga bad ïa phi. Kita ki dei kiba U Blei un leh keiñ haba ma nga phi keiñ ngi phai bad ngi shaniah keiñ ha u. Namar balei? Namar u long nongkyrkhu keiñ ïa kita ki jingkyrkhu. Bad u Petros u ong kumne, dkhot ba 11, ha u to long ka jingsynshar sha kiba bymjukut ki bymjukut. Amen. Ka dei ka jingkyrkhu pynwai ïa kaba ngi la khot ruh ha ka ktien phareng ka doxology. Kaba ïasyriem keiñ bad kaba ei ba u Petros u la kren ïa ka lynnong kaba 4 dkhot ba 11, kaba ngan ym kren shuh hangne namar ka por kan ym shah. Lyngkot u Petros hangne u ïaroh ïa u Khrist ba u don ïa ka bor halor baroh bad ha ki por baroh. Namar u long na kita ki bymjukut sha ki bymjukut. U Jisu Khrist ne U Blei keiñ u don ïa ka bor ban pynkhlaiñ ïa la ki jong katba ki dang ïaid lyngba jong ki jingshah pynshitom beiñ. Namar kata ka daw phai sha u, namar u long u nongsynshar. La phi kynduh ym kane, katno katno ki jingkynduh ha ka jingim jong phi kin ym lah ïa kaba kin ïaid kumto khlem da ïaid lyngba shuwa jong u.